Kinong yalam jong Joint Action Committee against Umngot Hydroelectric Project, hak ar pesawat unailar kilali ikundu yo sembut Menteri Rangba ke Jela ubak Preston Tensong, bandawan ke sarkar Jela baka deben Pynduh Pyndam no sisendan, ya ke jeng temu jong sarkar banden ya ke wa Umngot. Na ke bentaban penmi boarding, namar kanikan Ktah kipak Nongrep bat kumjuru ya ke kam Jngohkai hak ketikatan. Kani ke kenhuan apa ke jengelam ucaman ubak pi lemba hak jenge kendo ubak Preston Tensong keladawan ke sarkar Jela baka deban penkut no ya ke jeng temu ban pentre ya ke Umngot Hydroelectric Project ban penmi ke boarding elektrik namar kinong song jeng kisnong ke badan silenter ke wa Umngot bat kinong song ke Jela ki persajur ke jeng temu jeng sarkar bandan ni kene ke wa Assistant Secretary jeng ke Joint Action Committee ubak kitbok rengsai uloong banakaliang ubak Preston Tensong ula penpau bala kadon sisa ke jeng Ktah iki Nongrep bat kipat ba ke sarkar ke kloy ban Pyndam no ke projek nomor ke sarkar kan phai khmat shwa upat ba bat ula kular ban penpau ke jing pensngau jong ke senjok ha ke jing elang jong ke kenhun menteri nakaliang udkhot jong ke Joint Action Committee uba Alan West Kharkongor ula pentep nakaliang jong ula pensyah sembut menteri rangba babar syikatan adu ubnai risau adu ubnai rempang om judan kinongwan Jngohkai ki banwan kai ke Jela renai nadu kasnam arhajar khatlai shaneng ke jingwan kinongwan Jngohkai ke Jela kalong bait manla ubnai Ulang bagi Jela Meghalaya kadang nikilai tadi kejaka ke bakongsan bah hakaliang ke kam Jngohkai perthai kata naga jingdon ke jingking jeri ke maudon nong ke bedikisnong ke Pyndam hak Dawa Asia bat ke ke basngur jeng ke wa Umngot. Ulang balada den ya ke wa Umngot kan Ktah tangi ki Nongrep kipat ba ke basa ajan kene ke wa bat igitu ke beim lengba ke kam Jngohkai. Hendrai kan Ktah ke jakpo jong baru ki breu ke batrai kaliang ke kam Jngohkai hak Jela baru koi. By Deputy Chief Minister Iba Preston Tensong ila penpau hangi ba ya kini projek ada kadon kata ke Ktah sisa yo Nongrep yo pai ba nakleng jugi ikloi ban scrap no ne ban withdraw no yang di projek nomor ba na ka nakleng government hi ke dega kan phai khmat is pai ba Nongrep dan ki ba trai ha kam tourism sakwai ru ba nakaleng ji ila kular bandra poka kabinet te ni nakaleng ka JAC ngi sngdon jingkermen ba ya ka jingtmu jungi ban scrap no ya ka nik project kan sa urlang baik nakaleng chungaru rekat baka kenhun ka bangadon nang den SK sehil ku ka kenhun tu kinora pro amot ila penkhe rekat ke jingtho hakaba ngilayo ban IT menta mat di chief minister pada ka cukapur ngalayo ban batai benia bin pabin ya ka jinglong ciman sepangkan deka projek ya ka jing Ktah ya ki cakal ada dan di kedeka dam bat kumcuru ya ki cinya lenti juga deka projek kumbangi tip nadu basdang hadu mentam ni nakliang isaru kat balahi ila keli benia nangi bat i la keli do nangi biola sekan long pakai cimba be hadien ada gidu no ini projek pada kataru ila yo ban discuss agar kom ka ba syai bahai pada kalian isar kumta kumbal batai dari sekretari JAC menta ila kular ba to ya gadi sara apa kabinet pada syam syaba kalong bakta ya patba ya ka batsa Pynduh senan ini projek kuman suang no efi ka state jongi ka don lightly ki asset ki ba kongsan ka tourism baningkong gade ka jingking jeri baar gade ka jingpau jong ka maulnong cleanest village in Asia kapalai ngala bandong ba kade na kadaw jong ka crystal clear water jong ka wa Umngot hakaba it has become an asset jong ka state jongi USP te ngalapan sngow iba Preston ang ba ka concern kamde tang ka livelihood jong gibri gibasa hasilyang jong kani ka wa Umngot ani habor baro arliang jong ka wa Umngot kitrai jaka kiba im na ka tourism hakiti jaka ndrai fin song thu syairu baladangi du ya ka wa Umngot kan Ktah ya ka jakpo jong giba trai tourism jong ka state baro ka we bakan thop ya ki guides bakan thop ya ki nong nya kali bakan thop ya ki tour operator dang sen ngila yelong ka jialang la ka jong hapedeng kinong trai tourism ka state bat baro khot ki penpau ya ka concern ba lada Ktah ya ka wa Umngot kan long turis ki te ngimdon hakabor ban ajing mot sibun ya ka sarkar ndrai ngi kwa ban ong ba kumanga ong ipimtan ngatrai kini ka wa Umngot ka long turis ki bangin duono ya ka we ka asset ka bakongsan jong ka state jongi bat ka sarkar ka diban perkhat kham khiai kan ni kham tam ba ka Meghalaya ka pau ha ka state ha ka tourism map jong ka ri India baro ka we jong ka perthai baro ka we
ngatrai ka di kamram jengi stakeholder baka sarkaru ban conserve iki aset jengi ban maintain iki ndai ban might no iki te sa sisien ngilai keren bahang yong ba please consider ban nom Ktah wa Umngot balada ngim persya ngamde ubri ba persya iki sinadam dam is necessary. We live in age of technology. Keba wat ki khun ki ti jongi ru banyale kai gila depend hak electricity ni song thu e jing don kam jong ka state jongi ban pen he shu e kan ka power generation tang mangi skwa ban ong ba at least do not touch Umngot, leave it kumba kalong nomor ba ngatrai la di Ktah kalong tourist ki ma ong